Ipriang subhai pi syakane ka Meghalaya online singing competition ke jongi ke bala penyanyi da ka Friends Production bat ka tim jong ka film khasi ka bakerteng ka puson ka film ka bansami bat ha kane ka competition ngibu tangkawe ke jingrwai ka badei na kane ka film puson ka bakerteng klem mapi bat pila ban check pila ban yo ya kane ka jingrwai ha ka channel jong itobat roy shabong bat kino ki bakwa ban sim banta pila ban WhatsApp ban text lane ban phone ha gitu ki nombar ki bangila ai hapo jong ka poster unung job bonengkong unyo 10,000 uba arpan unyo 9,000 bat ya balai unyo 8,000 ban ha kane ka competition ngilabu santli ki consolation prize bat ka bayrung kan long tang lai spa tangka bat ya ka bayrung pat pila ban transfer lengba ka bank account ka bangin sa sen ye pi hapo WhatsApp lane pila ban transfer lengba ka Google Pay enda pila dem ban register ya ka kerteng ke jong pi ya ka track jong kane ka jingrwai ngin sa sen ni pi lengba ka WhatsApp ya ka jingrwai ka ba pirwai pila ber sen yangi lengba ka WhatsApp bat ya ka video ba ka jingrwai ka jong pi pila ber record da ka mobile omdei ba pin record hapo ka studio ya ki nong job pat nalor jong ka song pisa ka bangila bu ya banengkong ba ar balai ngin sa penle ya ka music video free bat ka free recording hapo ka studio jongi kata ka de ka mix fixer studio kumta ngi khot ngi wer ye pi shagane ka Meghalaya online singing competition ka jongi ka bala penyanyi da ka Friends Production bat ka tim pusan ka khasi film ka bansami khublai shibun